ka Kynhun ki nong ya Thuk Thuk na ka jala Meghalaya yik belatip kum ka The Ultimate Legend Bikers Association TULBA kum shibenta ban rakhile ka many advance Christmas kila Pynlong ka jingiad paidbah de ki Thuk Thuk ka balas jang na do ka State Central Library Shillong mat pen kot shado ka shnong nyang riang ka shnong ka bahap apo pu sam jong ka Eastern West Khasi Hills District ya ka ba ka seng hakani ka ju ka singi kala yo ruban Aiti sundon ya ka ying shakilai ngot ki khun swet ki bam shindam shu ki kimi ki pa ki basumari ki nadu ki dangren henry balari bat sumari ki de me he jongki ya ka ni ka ying na kalyang ka seng kala yo pan penshna da ka jingeno sinyang lang jong baro ki dukhan ki ba na ki unit prepare kum juru na ki riu paidbah ki badan ka mensiam sngolam na ka benta banyaram ya ki lanot ki ba shem jing e na ba ban ka jingduk jingkerdu na kalyang ka me he jong ki te ki khun swet kala pen pau ya ka jing snokmen bat ai ka jing khuble ya ka seng TULBA ka ba la Aiti ya ka ni ka ying shakini ki khun swet ya ka ba la ben rap ba kam dan ban siu kalyang henry tang ka jing khuble bat ka jing ket bok ya baro ki dikhat ka seng Hashwaban Aiti ya ka ni ka ying shakite ki khun swet la yo ru ban Pynlong ye ki jingalang Lincoln ha ka ba la yo ru ban sam ye ki kambar shaki katu kat ningun ki nong shong shnong kum ka dak jong ka jing ai sobha Christmas hadien kata la yo ru ban pen kentang ya ka ying do u pastor el karbudan ha ka ni ka sngi le don lang nadu u president ka TULBA uba o shulai usketri uba b mayong nangta uba ki nongbri vice president usordar kashnong lembat ki wei ki dukhan na ki unit prepare bat ki paidbah na ka ni kashnong kita kinongnya arsaka ki badan ka jo ka jingmut bat kata ka jingmut kanong panlong jingker khui ki wei ha ka jing em ka jongi klam da ai daw ya ka ka shan ka penyima ka jing em ka jongi ka paman ka sngi paradin kata ka seng TULBA kala perkhat kumno thrai ngan yo ban penshna no ya ka ying ya ki beladon kam ban yo ka cakari na uslap na ka leer bat hadu menta ngelayo ban pensiona santli ke ying ya kani naka central body bat kidon ki way bat ki unit ki baju pensiona ke ying ka sorong kham unit kala pensiona do south li ki ying bat kamolai kala pensiona ke way bat hadu menta ngelayo ban pensiona ya shipot li ki ying kamdan ke ka bangin susarong ya ladi dai kadon tang ke jing song komen bangi hagijing persang ibaret ijongi Ilala ban le kata kam klam da ai daw. Bang asngau kumen shikat dei kari khasi ge jong ya bang pet saudong mentaran shipun ki riu shimet ki we pat ki seng ki bla shiming ne senjam ban pet lang yoduk urang li. Ban ai ki ke cakasa. Bat ka we na kita kedai ka TULBA. Nia wan kum ni shimambar ngi dan ala ka jong ge jing ko mong ngi pi menne. Nia no senjang kendiat Bakai ka bangai tena nak seng TULBA ka jongi kalong bangi yalong ki parenti. Nado ki member jong ki unit ki prepare. Ki papelat por kenang. Habadan kanu ka kam ka ka shan ha ka lang ka salang. Badan ongi pia bangi snai ki ngem ju sna kum tu ngaspa panya tu kum no presidia bangi snai ki ni da pa survey shwa. Ni da IT ha ki unit. Ni da la ka jong ki unit. Bakin di santali ki unit ki pet ki sebe jingket kle pakan let survey hakanu ka caka ya no de ban ai ki yeng ki don saw santali ki bagi jet bar ka bakhaddu ki jet ya kata ka badai ban yo macam mangim la ban pensna lu da ki snam ni jet kita ki bakhamdan kam but sin mangila ban shat ki jingket kle ha ka unit nangi ke central body ni shuan tang ban jengo kum ka buram
Bat menginya pet hang nu ite Daka bagin pensnai ke iing. Hakane ke kenti ke mairang unit ke la trishtom, ke la le survey ke la wat, ya ke Daka bat kumni ngi poi hakane ke snong nyang riang. Mungkin yo sai sisien pat ben le ikam isnei ke jongi. Kam lei ke jingla ke jongi. Ngem doni ai ban sarong na ladihi. Ndai dai ke jingya lam start ke jong ublei. Aju pen ken ma la dia pangile abha. Ublei wo ong ba pangile abha ngi dan la jong kanong ke bom dei ki priu ki lapan siu kilang. Kinom lapan siu kilang ngi. Ndai dai ublei ban ai kanong hanga ba hangi iwe pe iwe. Bong raya lam ngi uladala ri sumare ngi bagi lakoi hadu kani ke Daka. Kando ngadap ke jing sau komen bagi lala ban pendep ya ke bau blei ula pha yangi sagani ke Daka ban pensna ya kani ke yen. Pitip belai banga ong kumta. Ngi na sentral ngim tip ngim itho ya ke Daka. Ngim itho ya kini ki breu. Kim dai ki badat Daka application lani kanu ngi wat do presiden jo kemairang lu umpoi berkat umpoi segani ke Daka. Nga katu kesingi kadang ya dang kren yo presiden jo kemairang wong ding ngasau bayo yo poho kahai ma mata sulam. Ngo bitip kani ke kam jong boleh ya ke boleh ujuba ya ke jing tuai jo gini. Ki khun swet. Ukur khu ya ki lengba jongi, lengba ka TULBA. Kanto ngasau so tendap bagalayo bangila hoy ngawan man katayo ngayo gani gaye ngapet andai ka ka baga so tenat do ka mensim jonga kalau ba ila perdep ya ka ka mau blay ula pha ni taksi. Tongin ya thak tilang brokhat ka dai ki kersyadi dan unit buker. Kaniat nanya tu ipi ka TULBA nado basang ya ka dai ka TULBA. Ila seng ong ban leis nei ban no senyang hak imlang kesalang. Om dei tang na kini kisnayeng yiki badok. Daki bai kurukom. Daka bapang khun yiki snong ka thaw la jong. Daka kumbale ki unit man lagi ki sami kitin ban baret nyut ki le ki no ki kam. Kita ba ka TULBA ka seng baka kwa ni kwa ban pendam Hawai member jong TULBA. Bu undon ya kita kemensim ban ya prabreu dan kejing mensim ban ya sekolem ban ya tonrong lam lem iwai. Hawa blai ku yangi ngiru ngidai ban ku lem ya giwai. Kata bagas ka TULBA kadon ya ka jingtmu ban pedam. Na kalian kayeng amdo kami ban keren sa panggayeng nama labani Secretary, Vice President jongi, insa pensyaya pi sa panggayeng, andai ka baga kwa ban ay kublay yaki unit ki baper, namar haka TULBA jongi, kamdon kanga kadan may tagangi, ngingim kenye bagu tao unit ay tao unit ay kata, andai ngilong may kaway, matakas ken may bagaday ka TULBA, kemudian ke jingla jong ke tang unit, ke jingla jong ke jingla. Andai ken bay, badai mangi, le ya kan dia borok khoi. Dia ngam dan kentin hiral sibun ban keren ipi, namar Mawphor ila pensai ke TULBA. Tang ke jikublei ngan ay ya ki unit borok khoi ki bra ya Pynlong hangne, na ki unit bajngai ke bacan, ban iki parlok jongi. Bata ay kublay ru yung gitu ki porlok ki bisa don rangkat bangi haka banyarap banya torong lem ni kani kakam ko jangi namar ki don ki porlok kan itu ipi tang poi ki benai Julai Agos kila kali TULBA musayi montas dem kila de bo lupa ya kai gajing tu jangi namar daladi kimla banle andai lengba jang TULBA ki don bentalam lem hakaban ya torong ya kanu kalong yen kabat sem ya kijing jinjar Mentah kesini ila Aiti ya kini kayeng pagi ni language para ki konsep yang rem.
Sim não, não, mano.